ngai khublei fi da ga kerteng ga thiang tam ga jong utrai jisu bat nga priang so bhai fi sha ga ba sha score ye ga tien jong blei ha ka ni ka por kadei ke ba kemen yang i banon ra ga tien ka jong blei shapi namar ka ni karun san ka ba ngi wan ra shapi kadei man ai ga tien jong blei ka jing shakri ga tien jong blei ka jing im kristan ka ba shisha ga don kampalat ga tien jong blei ngim la ban shi im da ka ba shu tharai shu antan ri banda sngu thu e ka nong rem jong ka ni ka tien jong blei ha ga ni ga sien ka ba manta ha ga ni ga kinti ka ba manta nga don panon ra fi ga jing hikai ki balong beteng ni ki balong series pan kran ha ka be dei ba ka ni ka ya ka ba ngi imenta ka ya jong Mynsiem Bakhuid jong blei la si lai south li gi jing kiran ngin kiran ki ban yarap ba de fi ngan ong sa ji sien ka ei ka ba nga ang nuot na ka leng chonga marwe ka dei ba phinyo ai gi jing hikai gi ba don nong rem na ga tien jong blei yai sha ai ga tien jong blei ai ja ka ga tien jong blei bat kan KHYRKHU ya phi te to in leit na sha ga tien jong blei ka ba nga don ban kran ha ni ga por ka dei nga ai kerteng ni ga jing kran kaya jong Mynsiem Bakhuid ngite ba ka ne ga ya ka ba ngi ementa ga de ga ya jong Mynsiem Bakhuid ka wei ka ba ngi don kam man snung thu ka de ga ne phi u blei yangi ki breu u da bu ka ya Hynrei lada fi pai sha u blei pat u blei don kam ya ka ya don kam ya ki sngi namar u blei em na bam jukot shabam jukot kat bangi pai pat sha ga jing imbreu jong ngi tep ngi wan sha ni ga jing imbreu u breu u wana pyrthei da ga ba khai u ngi long khlong ngi long khna ngi he ngi san ngi rangba ba de ga ta ka sakut na ga jing em jong u breu de ma ta ka daw u blei u bu ka ya ga jing em jong u breu ngi pule ga tien jong u blei da leit likia ki ba khrau ga bible ka ya jong u blei u kpa ka ya jong blei u khon bat ka ni ka ya jong u blei u Mynsiem Bakhuid Hynrei ba ngi kran pat shafang u Mynsiem Bakhuid jong u blei ka de ga ya ka u de u ba compare ngano si sen ha ba ngi kran u Mynsiem Bakhuid jong u blei u de u ba compare ka ga daw ngong u ba compare na ba u Mynsiem Bakhuid jong u blei u la don lupa bat u trei u don benta ha ka jingtrei wat la kampat de ka ya ka pura jong uru kum ka nuksa philai shaka kitab Genesis kalanong ka baningkong ha kalanong ka baningkong ka jong ka kitab Genesis ka khot ka ba ar hang tu philap ka tien job le Mynsiem Bakhuid u blei la ne Mynsiem u blei u khi halor jong ki ka ba mot ha ka por ba u blei u dang thau u dang penlong ya ga de ka pyrthei u don Mynsiem Bakhuid jong u blei Village fi pai shi gisi jong noa haglan ban rio jong ka khat ka lai jong Genesis u bleong Mynsiem jong a onom yele ba rio junam hang tar filap Mynsiem jong blei wala ka dang de ga ya jong blei ukpa nang tab li fi pule kisiem ya ki prophet ki nang thulu pa jong ka testament ga borem hang tar filap Mynsiem jong blei de ma u bo pen khi de ma u bo pen sle de ma u ba ai bo Pi udon benta ban trei wat la kampat dei ga por ga pura jong Iwan sha kaya jong blei khon kaya jong blei kaya jong Jesus Christ wala kaya jong Jesus Christ kadei ga balengkat lada kran wat ha ka rukom breu jong iru ringan ong sa chi sen filap u Mynsiem Bakhuid jong blei ha ga gospel jong Lucas kanang ba kha kanang ba saw ga dekat ga ba khat pra hang tu filap ka tien jong blei kang ba u Jesus Christ la ka shin ruang u Mynsiem u try u hanga na bala pen sle yang aban yalap ga gospel ba ter ukran hang tu try jongi kamu fisung tu de Mynsiem Bakhuid jong blei de Mynsiem Bakhuid jong blei tingan ong sa sisen wala kampat de ga ya jong u kadang de ga ya jong blei pa kadang de ga ya jong blei khon don ga jingtrei jong Mynsiem Bakhuid jong blei tang khendiat fidan kaman so tho ka jingtrei jong Mynsiem Bakhuid jong blei hakitai ki art likia ka de ka badon puot ka de tang hakikat tu kan ne bat ukhlam trei pura to menta pat bakala de ga ya jong u menta pat bakala de ga ya jong ngi ken mau ya ga bible ngi ken mau ya ga bible ba shua ba utrai jingi un sha ga dingfna shua ba un sha ga dingfna hagaluna ga ba khat riu jong ka gospel ga jong u ïOANNIS ka khat ka ba hinyo utrai jingi u ong ka bha ya nga ba nga leit no
angka bahaya ngabangan lain no walau trai uklempat pendep ega jing sius pa aga ding fna resha bunsha ega ding fna utrai ukraine kini angka bahaya ngabangan lain no kalau ngabakan rio ga dukat ka hinyau jong gospel jong yanes kong no wang Hynrei ïathuh fi shisha ka myntoi fi bangang lain no namalada ngam lain no U Nongpyntngen onam wan hapi Hynrei lada ngan lain no ngan phah ïAPHI Fi utrai ula akular shabun sha aga ding fna ba utrai ngan sa phah ïAPHI kum juru ngi pulih ga gospel jang Lukas kalang ba arfu saw ga dekat ba saw pu kendai anda haba utrai par ula mi na ga jingtap anda haba utrai ula mi par ula job ga jing ya ula pendap ya ga jingtrei jang ga jingsi uspa ngan ong sa jisi anda fi pulih Lukas arfu saw pu kendai utrai uang aba Jerusalem ban le'yu ban penkop ya fi da ga bor fi ban penkop ya fi da ga bor to day hang tangi sungtu anda haba ki senran kiyo iba utrala kiyo no ashabnang ki ab ha Jerusalem bar ha ga jingduai jingki ya ga bangite bhage kam ki apostol gal nang ga bakhat a bahaka si Pentecost U Mynsiem Bakhuid jang BLEI wan hiar ba wan shim pura ya ga jingtrei chu de matadaw nado ka si Pentecost hado kini ki sngi jangi menta tat hado ka jingwan ka jong utrai kandang day ka ya ka jong Mynsiem Bakhuid jong BLEI but U Mynsiem Bakhuid jong BLEI utrai pura hang nia pyrthei om shu kum hatai ka ya jong BLEI pa ba ka jingtrei jong u ka don puot om kum ha ka ya jong BLEI khon ba upun sle tang ya u Jesus Christ ndrei menta u don ban trei pura hang nia pyrthei BLEI ngi don kam ban sung thu bha BLEI ngi dan kam ban sung thu bha U Mynsiem Bakhuid jong BLEI lani ya ga ya jong U Mynsiem Bakhuid jong BLEI kum ki Kristan kadei ga baton kam palat kadei ga baton kam palat to namar ba kane kadei ga ya jong U Mynsiem Bakhuid jong BLEI ngan ong sachisian nado ka si Pentecost uan ban shim ban tripura ngan ai fi leit liki aka namar haini jingkrei ni betang sisien yele ban phia ha kata rukom kabala ban wanra jingshai pa defi ba fin song tho leit liki aka kabaning kong kan ma U Mynsiem Bakhuid jong BLEI ngala ban ong ulong kum manager ni ngan ong U executive manager ne U executive officer let's say kumangi penan kam hakitin uba pentrei kam kan mau ya ka kam jong ka jing pen em hang ya pyrthei ya ka kam jong ka jing pen em ya ka ta ka jing ia BLEI ka ba mi ne ka jing sha jong U Jesus Christ ka ding fna de U Mynsiem Bakhuid jong BLEI uba pentrei kam de U Mynsiem Bakhuid jong BLEI uba pentrei kam kabaar ka jing shakri BLEI ka ba em ha unu nu brio ha ka nu ko brio ka khala ne kami de tangda ka jingkta jong U Mynsiem Bakhuid jong BLEI tare ga ba ar ngano sisen ka jing shakri BLEI ka ba em ka mi la ne ka kha ha unu nu brio ha ka nu ko brio de tangda ka jingkta jong U Mynsiem Bakhuid jong BLEI kanomi da ka waipat kabalai SHABAR na ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid jong BLEI kala banong tang ka jingtrei niam kamdon jingedei ba BLEI kano season kanu kono ka ba ngila banong ong ilong Kristan le sing ala banong kita kikintian ong shakri BLEI ding ngila kala Kristan lada kamda dei ka ba khada ka jingkta jong U Mynsiem Bakhuid jong BLEI kamda dei ka ba mi da ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid jong BLEI ka bamdon jingedei ba U Mynsiem Bakhuid jong BLEI ka kalalong tang ka jingle niam ka kalalong tang ka jinglong niam kampen mi setia ya kata ka jing shakri BLEI bm ne ha ki wei ki kentian ka jinglong Kristan ka ba shisha kata ga dei ka baton kamba hadu kata lada ngakran ya phi ki bengai shimat ni ngakran haka rukom trei jong ka no kono ka balang balada ngakran haka no kono ka jingtrei jong ka no kono ka konhon la no ka balang ka badon kam ka bangi de ban song thu ka de kata ba SHABAR ka jingtrei ka be de ba U Mynsiem Bakhuid jong BLEI kila banong ki bala na ina markan kot tang ka jingtrei niam kam don jing de e ru ya bat ka jing pen em ka jong BLEI kata de ka ba don kam hado kata okay ka ba ar lingkot kan yarap ifi kabaar ngin kran hakabayadei bat ki banget shimat ka jingedei jong U Mynsiem Bakhuid bat u banget shimat lane bat ka banget shimat lane bat ngi ki banget shimat kane ka de badon kam hado kata
kabaning kong kan mau kum mengalong hang te hajrong kendiat hakmat kendiat ang bawang maka jing shakri blei ka ba em ka khatang da ka jingktah jong Mynsiem Bakhuid jong blei da shisha ngi pule ga gospel jong ïOANNIS kalang ba khan rio ga khat ba phra try jing iong da wan Mynsiem Bakhuid jong blei un pen do ang gaktian jong blei kan mau de Mynsiem Bakhuid jong blei u ba kta de Mynsiem Bakhuid jong blei u ba pen do de Mynsiem Bakhuid jong blei u ba pen kharu ya uno brio ya kanogo brio shaka jingpen im go jong play ema ta daw ngi tip bhai ga jingja jong Jesus Christ ba Nicodemus ba utrai jing Ukraine ga jing khapat ne ga jing khar sian nganong se sian what glad de Mynsiem Bakhuid jong play ba kta de Mynsiem Bakhuid jong play ba pen kendo par haba utau brio ne ga ta ga brio ki pdiang ga jingta ba ga jingpen kendo jong Mynsiem jong blei usapan kapat yaki usapan kapat utau brio usapan kapat ya kata brio shaka jing kapat ka bakenja Mynsiem kat bangin yo ya ka ngin yo ya kata ka kerdan banlong ki khon jong blei gospel jong ïOANNIS klang maning kaun khat bakharar ka ong kumta ong kat ki balap diang ya Jesus Christ ya kamad ya Jesus Christ lai bor ki banlong ki khon jong blei bangin yo banlong ki khon jong blei u khlam ai bor how no brio jong blei u khlam ai bor ha ka no ga balang bakala ban pen khayo tau brio na ne kata ka brio bakan yo banlong ka khon blei la ne u khon blei ya de tang ho Mynsiem Bakhuid jong blei ta ga de ka badon kam hado kata ka ba buat nang tapat kaba buat nang tapat kaba lai kaba ngadon bot ang fini kapuar kaba lai gade gane andang ila along ki khon jong blei anda haba tau brio ka taka brio kaba lamat ega jingta ega jingpen kodo kala pdiang ya Jesus Christ ba Mynsiem Bakhuid jong blei ula yo ban pan khasha ga hima jong blei banlong u khon blei banlong ka khon blei banlong ki khon blei ki gintian kai ga kam jong Mynsiem Bakhuid jong blei kaba buat nang ta kaba lai ka kam jong Mynsiem Bakhuid jong blei ga de ma upar ubapan kre ya utu banget ya ka tu ka banget ne ya ki banget ya ka jingim Kristan ka ba shisha de Mynsiem Bakhuid jong blei ubapan kre ngan I feel lai south liki ke ban yarap ifi pat fin so tho ado kat no ba ka jingim Kristan ka de ka ba de ban ka jing de ka ba biang hadu kata bat Mynsiem Bakhuid jong blei ka ba ningkong mdei tang ba ukta open kha ba kalakot katung ila dei khon jong blei kamat kabalai ngala banong Mynsiem Bakhuid jong blei kum undong pen kre ki bangai kabaning kong ule ayu Mynsiem jong blei kabaning kong gaktian jong blei kong Mynsiem jong blei yalam kait ya ki bangai Mynsiem Bakhuid jong blei yalam kait ki bangai kalau nang ba khan ri jong gospel jong ïOANNIS ka khot ka ba khat lai sa jisian gaktian jong blei kong kum ne Hynrei andalawan ma Mynsiem ga jing shisha ken un yalam ya fish ga jing shisha baro na baro rom kran la de Hynrei ki baro un ki ba un yo as un kran baro run pau fi ki ban sawan hang ne utrai jing yong un Mynsiem jong blei un yalam ya fish ga jing shisha baro kan mau para la ka babu ka un yalam ga jing shisha baro ladangan pen kan mau fi sa go ga khot ka rom lang ba phra ga khot ka ba khat sao ka rom galang bu prad khat bakhat sa ko ang ni ki kentian kong kat ki belai lam da Mynsiem u blei ken kita ge di khon jong blei kan mau dang ya nu jor ya ka rom khat sao pra khat sao bat ïOANNIS i wei khat ar kong kat ki bela pdiang yo Jesus Christ lai bor ban ki khon blei phi pdiang yo Jesus Christ phi da yo ka bor phi dan ka hok ka right panlong ki khon jong blei Hynrei ha ka rom pra khat sa kong lada la ya lam yeng do Mynsiem Bakhuid blei kita kin ki khon jong blei wat bakala kam ka ban ka kai bo Mynsiem Bakhuid jong blei le u kait u yalam kabaar kan mau gaktian jong blei ka Mynsiem Bakhuid jong blei u dei ka senjat yengi ha kabaar ki koren kalang ban kong gat khot baar fu ar ka kran ne kata kum no bo Mynsiem Bakhuid jong blei u dei ka senjat yengi nang ta ki Ephesus kalang bakalal nang ban kong gat khat lai khat saw ga kran ne kata tangan pulia ga ba kho ha ki Ephesus
Hau ma phiru aba filai asngawi ga tien ga jing shisha ga gospel ga jing penem jong phi hau ba haba filangai ru la shon sharp if ida Mynsiem Bakhuid ga jing kular ubalang ka senjat na ga banta jongi na hadu ka jing sius pa ka banta jong uhi khnang ya ga ban yo ya ga buram jong u kan mau ga ne ga tien jong le ka Mynsiem Bakhuid jong BLEI ka senjat yangi haba kran safang ka senjat ka kran safang ka shong kha shong man ka kran safang ka jing tho shong kurim kamdon jing tho shong kurim khlam ka jing te aktien baro da fidai daga bible fin song thu ba ka jing te aktien ha ka jing te aktien la ai ka senjat namar ba ka to ka senjat KADEI ka ba pen ba ka to ka breu ka la de aktien bar utu breu ba ka ya iet Barkan sapoi tang kasi bakin pendap ega jingat ho shong kurim ban pen kentang ega shong kha shong man jangi phiwan shaka ei ka ba phiwan shaka ei ke ga bakin jaman siem utrai jangi u Jesus Christ ru ka tian jong BLEI kang u ayo Mynsiem Bakhuid ka senja hakatu ka khlem mar ka ba fiang Jesus nga pdiam ega dono janga nga kla ka mot ba Mynsiem Bakhuid jong BLEI open khapat ya fibat yanga ka tu ga diga si ba Mynsiem Bakhuid jong BLEI la silingi kum uta kum uta o senjat fika ka egene ka senjat kamot ba katu ka breu kala dai ka jong utu breu bala da ketian de mata ka daw ya ka balang ya ka met ka jong Jesus Christ la khot ko nong lai kurim namar ka don Mynsiem Bakhuid jong ngi shimet ngi dai ka nong lai kurim jong Christ fi namar ka ta ka daw ngan ong sa shisien ka ba mot habang ka senjat jong Mynsiem Bakhuid jong ka ei kata ka jingmot ang ta ka ba mot habang adonyo Mynsiem Bakhuid jong BLEI ubalang ka senjat kamon ngadai ujong Christ ngadai ujong Jesus Christ fidei ki jong Jesus Christ phim dei sho ki jong ka pyrthei tinamar ta daw ngan ai fini ka por kanu ko brio kanam la ban lai sa ka jing tho shom kurim lada ka brat no ek senjat lada ka iben no ek senjat ka ba utu uban sayat tho shom kurim bat kau ai na ba ka senjat ka krane ka jingete kular ka krane ka jingete jutang haga ka rukam ase na bar kam dei ka jingkran ka bangi kran spang ka senjat hanele ita khandel ase iwan ra jing shai ba tute ba Mynsiem Bakhuid jong BLEI udai ka senjat yangi ni haban ka jingete ka ba piang hado kata-kata ba Mynsiem Bakhuid jong BLEI ngan osai sen ka senjat ka kran bangi dei ki jong Jesus Christ ka balai ngi pulen ka Bible haga farsi jong ki pongot ki thai sot til ase fiate bhai gane ki pongot ki thai sot ti san ngot ki start san ngot ki biet ong ka tien ka jong BLEI ka jing fair jong ki start ka jing fair jong ki start ki bi ka don tang highway namar ka tien jong BLEI kang ki don syarat boro ar ki dei ki basoti ki ba ya ki pop je ki lamap ki la aingo ki la ngam ki la khlagam la shakri BLEI ri don tang ka we ka jing fair ka dei bagi start ki don ko ompnyang de ki bi kem don ni ko ompnyang ru ha ka farsi jong ki pon ki thai sati ka kran hi yaw Mynsiem Bakhuid jong BLEI ngano si sen ka kran hi yaw Mynsiem Bakhuid jong BLEI kan mau tang kendiat lesing ngan shu ong ngene ka syarak ha ka farsi jong ki pongot ki thai sati ka syarak ka krane ka jing long jing em ngano si sen ka syarak ka krane ka jing long jing em Mynsiem Bakhuid jong BLEI unum la ban shong bat ngi unum la banon ka jing dei ka ba biang bat ngi la da ka jing long jing em jing kam dei ka ba bai ka jing bakla jong ki san ngot ki thai sati ka ba bai dei tang kata nabar ki klembet ka jing em kile ka ya gi ki kintian par ka jing pen em jong BLEI ha ka si ba utrai wan unong lei kurim wan la in oi ki shabar ki khlem yo alet kan mau ka ne ka jingkran kam dei phang ki sipung ki thei sot tin re ai ba kita ki tin ken ba fi ba ka jinglong jing em ka dei ka sharak la da ngem don ka jinglong jing em ka ba bet kumno Mynsiem Bakhuid jong BLEI un don ka jing dei kumno Mynsiem Bakhuid jong BLEI un chamangi ngen sapoi ki benta ka shadien ba lei ba ka babel ka song wat pen so si Mynsiem Bakhuid jong BLEI kata dei badan kam balingi dan kami ko ompnyang kamu ba ka syarak kan me haba ka syarak kame kamot ngiya ya ka jing shai kata ka dei ka badan kam ngiya ya ka jing shai ka basau let's stang ni way ka basau people ga gospel jang Lucas kal nang ba shipho Philip ega farsi jang unong Samaria bobha lanang mashipo jong Lucas ka khot ka balai phusan da fi pule tangi khot balai phusan phen lab ba uto nong Samaria ba bha
anda haba ula IT auto uba ula wanra na kalenti uba ula dep sop ula dep span IT shautu utrying basa wang pechane sumari haki wikitin pen sumari ni ai ka bam ai ka di kata de tin sumar pen sop dawai le se uru sumari lada me pulut tam ngan sasiu ang unong samare utrying basa fitep ne femtep paralok ba utrying basa hakatu ka farshi ka kran U Mynsiem Bakhuid jong BLEI ngano sisen ba utrying basa hakatu ka farshi ka kran U Mynsiem Bakhuid jong BLEI tinamar kata kadau ka pangadon ban ang finega por ngan ang sasisian U Mynsiem Bakhuid jong BLEI hakatu ka farshi ka mod ude utrying basa kai ka kam jong usumar kan mau de U Mynsiem Bakhuid jong BLEI uban sumar sukher yangi ki bangai de U Mynsiem Bakhuid jong BLEI uban sumar sukher yangi ki bangai ada ngawan biang nang tina jrong khandiat ban pet ka baning kong un yalam yangi seka jing shisha ka baar ude ka senjat namar ngi de ki jong utrai ngila sius la de ban sius pa ngi ka balai ukalalong ko pnyang ngi bangin ya be ka jing shai haba ka sharak ka me ka basau ude unong sumar jangi de unong sumar jang ude utrai jang yeng basa un sumar ngi de hangni ken ngi sa song thu ba danga banga krane kaningan osan sisian ngi song thu ado ka no ka jing de jang ubange jang ki bange ba U Mynsiem Bakhuid jang BLEI de ba don kam hado kata kata mata fi pule ke Ephesus kalang basau got got balai pho Ephesus sao lai pho ka tien jang BLEI kang wat pen song si fi U Mynsiem Bakhuid jang BLEI dau bala shon sharp fi hado kata ka sngi jang ka jing siu spa kata KADEI kaba ka tien jang BLEI ka kran to shabangan poi shagamat ka pakhat do ban pen kot hang ni nganong sasisian anda kanika ya jong Mynsiem Bakhuid jong BLEI kan kut no bat U Mynsiem Bakhuid un sakan ri ano anda ka batrei pura hang ne pyrthei kan long biang thik kum ba udan ha ka tai ga ya jong BLEI pa ka ya jong BLEI khun undang don hiban trei hang ne pyrthei Hynrei kam dei shu ba trei pura kum manta ban yarap ifi wa fin song thu ekene fila ban le chakal nang bakhat we jang kitab jingpen pau hang tu filap bala shai anda kala kot kani ka ya jong Mynsiem Bakhuid jong BLEI kani ka ya jong jing ai kan kot no kala ni ka ya jong jing pitar jong BLEI ba ka ya jong Krislam le ka Bible ke thing ibdan armut kinong phla ki ban mi ki bahaga jing yalap jong ki ka balai snam shitang ang to kin shapaniam but ka met jong ki on e lais ngi shitang ha nong ba Jerusalem ang ka Bible Nda fipule kal nang bakhat wai ga dukhat bakhat wai jong to jingpen pau fin sham ga tien jong le kong hadin lais ngi shitam hadin lais ngi shitang U Mynsiem ka jing im na BLEI un le sut apo jong ki bat kin im kin yang dala ki gijat bat on rong no eki shabnang kamot ka tu ri ka kam jono jong Mynsiem Bakhuid jong BLEI undang don ban tre pyrthei lada kala akut ka ni ka ya jong uro Hynrei ka bangadon ban ong ifine ka por ngan ong sa sisen kabang idon kamade kran mata KADEI pade lanu kan kani ka ya kan kot ngira song thu hakata ge jo ya jong BLEI pa udon ga ya jong BLEI khon udon la ka banta ban trei wat nda kot kani ka yar un trei ko mangalapan inuk sai fikin dia nei khat welan nong jong kitab jing pen pa re ka jingkleh banta ka long namar ba kani ka ya ka ba pura jong lanu kan kot kani ka ya lanu kan kot kani ka ya paralog kani ka ya jong Mynsiem Bakhuid jong BLEI kan kot haga sngi ba Jesus Christ uwan ban rong no elaga jong ka balang lani uwan ban rong no elaga jong kibrio nga pendan kami ka ketien balang wa nom so thu bakla nga khlamot ko no ga balang de kirtang ba fair nang ni pyrthei habang ka balang nga mot ka met ka jong Christ kan yarap ingi ladangin puli iwai thasolani long saw khatsan kan riu khanyo namar kaning yong fide ka ketien utrai ba mangi ge badang emi ge balapan sa ado ka jingman utrai Dalayling in the shiwai kita kabel yot hiya na about rahi non hiya na beneng bat ka jingri sada gaktin sawaw angel rang ba bat ka turo BLEI bat kita kabel yap o Chris kinimi pat shua anda kumta mangi ke bedang emi ke balapan sa on rong no ayang ilam bat ki hakil o ya ka bani shem ya utrai ha ka sun beneng tu kumta ngini long junom lem bat utrai kaya jong Mynsiem Bakhuid jong BLEI kan kot ha ka ni ka jingja ka ba utrai wan ban shaw no ya laki jong ki bara sius pa ki jongo ngi ema ki singi ba khat do
kene ga jingja ka dan hanchan parlo te ki dak chang ka por ki beja baro pat ka ya jong Mynsiem Bakhuid jong blei kan sakot lo hang ne ka wei pat ka bangila ban yo jing shai ban te ba dei hang ne ka kot ka ya jong Mynsiem Bakhuid jong blei ka kene ka shiti ka ba ar jong upol hi sa ki thesaloni kalang ka ba ar ga khot ka ba nyo ka ba phra ka ang ne ar thezolani kalang ba ar khot nyo phra namar ka ta ka jing mayan ka jing bam nyo hukum ka la trei lupa tang ba don wei ba khang manta tat onda on weng no yu onda kum ta on pan pau no yu tau bam nyo hukum ya ba utra on pan yap de ka jing bersat ka shintur jong kini ki art li ki khot ki rap ingi bengin sngo thu hang ne ba ka tien jong de ka jing mayan ka jing bam nyo hukum kala dong lupa kala trei lupa ngi sngo thu ngi yo ason lagi skor ngi yo i lagi jong ki khmat gi ta gi ai ke baro re ka ba kong Hynrei ba dang don wei u ba khang ga kran yo Mynsiem Bakhuid jong blei Maria ja ka jingwan ka jong Jesus Christ Mynsiem Bakhuid jong blei un kan ria na ka ba trei pura hang ne pyrthei bat ka pyrthei kan rung satai sa ba dum tan sa ka ya jong ka jingpitar jong blei bat ka ya jong Christ lam le na ba ga ni ga khot ka da kran shai ko andala weng ye u andala kan ria mu on pen pau yo tau bom nyau hukum ka mon u Christ lam le marta ka daw ngan sisian ka ya jong Mynsiem Bakhuid jong blei ka kot no ha ka jingwan rong no jong utrai elagi jong ki brio ki balasi ospa paralok ai bo blen kur khui fide ne ka tien ka ba fisho asngo sha skor ngan sisian perkhat ya ka e bangi fi asngo ka ne ka por hadu ka no fidan ban fide ban ga jing de ka ba piang par Mynsiem Bakhuid jong blei namar ka ne ka de ka ya jong ngan ong sa jisian pan kan ma biang ju ki te makranang te nakpat ka no ka jing shakri blei ka ba em how no brio ha ka no brio kanum kha leit na ka JINGKTAH jong Mynsiem Bakhuid jong blei SHABAR na ka jingtrei jong Mynsiem Bakhuid jong blei ka kalalong tang ka jingleh NIAM tang ka jinglong NIAM kam de ka jing shakri blei ka ba em ni kam de ka jinglong kristan ka ba sha balei namar ka ne ka ya jong Mynsiem Bakhuid jong blei u blei on KHYRKHU